way ke parom sepang ke jakoi kat ba kadang wat di kiu ban bam ulap no o risang mereka kendit ban yu i jing babriu jungo pide mano piwan na ka keli urisang ujubab bat uong ba uwan na beneng bat uyutu ya ke jinglong ha beneng ubatai mian pamian ya ka rukom im ha beneng ya ke jing suk ke jing sain ke jing bom tangan ka jing semua hun ka mensim hang ta ha beneng ka jakoi anda ka lep snap ikita baro ke jing batai jong urisang ka keli ko ke jing keli hato don dikiu mo ban bam ha beneng urisang urki uong em habakum ta paitin ke jakoi ngam tre lik syakata ke jaka bat wat batai yang nga sepang jong kata ke jaka ya rap yang nga ban kem ni kidikiu bangan kedang ko jakoi kale bun nanga ban napi ngin keno batong Henry ka gospel ka bangi pulem taksni kaya tu yang tik kum gane ka paron kita kibriu ki bebut yu Jesu nak wei ke jaka sya ke wei ke jaka kim patyau setia ya ke jing kordor jong ke jing ikai jong Jesu syapang gahima banen kim don jing so tenat syapang kalau wei ka jemut jong ki kalong tang ban yo jing pam ban pen kedang ya ka kupo ki kupa mo Jesu unle kampla shu ban pen roi biang ki kupu Yuan shu om ban yo sngo syapang kata ka beneng Henry ban pha ban roi shu ye ki jing bam perlok bi ye ngim don jing per na kata ka jakoi bam de kiu wat mangi mentaru ngidang long hi kumju bun sin ngiwan shau Jesu ngiwan shau blei tang namar bangi don kam ngi poi duai namar ba ngi shitom namar bangi pang ngi duai ban ngi poi si ying mane namar lajan ke examen ne bangindon haka kerdu klem da don kum kita kidau ngim ken mau yo blei ngim pule ke bible ngim sngo don kam ke jingle ying mane hato kam dei kita takadau ngoong ipi ngi dei kum kita ki jakoi kale u Jesu haka gospel ka bangi pule men takasni ula jubab na kren ye ke jin shisha pi wat ya nga om namar ba pila yu i ya kidak shin jonga Henry namar pila bam ya kidukipu haban rakadang nangta ula om shushu wat trei na kabenta ka jinbam ka basepe Henry to trei na kabenta ka jinbam ka bane shadu ka jingim bam jukut ya kane ka jinbam tang ukun briu on ai happy namar blei ukpa ula shon ya kasyap jing menjur hau namar kata kadau komen ko para ije wan xiao Jesu om ban yo jinyai Henry to tip ba ma u udai ke jinyai wan xiao Jesu om ban yo kampla Henry wan xiao namar ma u udai ke kampla eni ro yo Jesu Christ junom la junom amen